Kublai Shibun ya pibaro ki parlok ki parajot ki barajan bat ki bana jengai kumju ya ki bahayeng hasem ba une usnam thumai ubasuk ba komen ya pibaro yang iskem ba une usnam unlong usnam ubaseso hakino kino ki kam ki jam ki jongpi haki jing bala ki jongpi haki jing trai ki jongpi bat haki jing pule ki jongpi ba pin sedang thumai no na haune usnam ar hajar ar punru kumba pitrai haune usnam ubala diap bat kumju kitu ki parlok ki parajor ki bumla ban trai bha ban seiso haune usnam ubala alek patre storm haune usnam thumai uban wan ba pinlong ki babit ki babiang ba pin pen be ya kinu ki kam ki bapila le bakla la ne ki kam ki bapimla ban kiu sprang to kiu no haune usnam bat thumai trai storm pin sala bat pinsa yo ya kata ka jingkwa ka jongpi ka jingtrang ka jongpi to usnam thumai besuk kemen yepi unkar khu yepi hakinu ki kam ki bapitre pi kata bat hakinu ki jingpule ki jingputi ki jingpi kublai shibun kublai sijarngu snam thumai besuk kemen yepi baro